Kublai sa sisien bat parlok baro ki bajudan bat ni akaning program Dorbin. Inya peteng mentang ni session sa sisien pat shimming ni benta ban priang subhaya i pastor menang u leader ng taga teks. Pat kani ka session ka mentang in persyang ban yape panyapuli naga ke pangila ka session ka ladem. Pakata kalong ka Genesis kalenong ka wasapun rio ngin sedang ka session naga dukat kawasan ter. Namar bagi shania ai pastor banyalam ya ka teks. Te pastor na try namar bani session ka di wapteng ya session buladem. Te kan skultunat ada pinshimi ka benta banyalam nakani ka bas dekat ka basan ter. Ngin sepej pada ka ba ada ka day nga ban wan ban ong i ai. So kublish pun baridon ti kumapila ong mentani ni betem mi dah terdekat kesan di kan kamerap nak bentai kinong pet du kan share ke screen mo. So nak bentai jong kani ka por tung ya page wai tu ki dekat san hadu nyo. Dan puli kini ke bekilang. Baru Jacob ulami no na beer Sheba. Bat ki kun cenderang u Israel kila walam ya u Jacob ukpa jongki. Balaki kunret jongki badia ki tengah jongki ha kita ki kali ya ki ba uparu ulala phalam ya ka bankit iki bat kila shim yala ki jingriru bat yala ki jingbu jingsam ya ki ba kilala kamai hakari kanan bat kila yawan syakari Egypt u Jacob bat usumbai jong u baro ringkat bat u ki khun cenderang jong u bat ki khun cenderang jong ki khun cenderang jong u ringkat bat u ki khun kan thei bat ki khun kan thei jong ki khun chen rang jong u bat u sumbai jong u barok ken ulai lam bat u syakari Egypt to khatu ka dekat kawasan ka baybut ter hadu ka dengan ka dekat ka bahnyo ka dengi pet ha tu ka dekat kawasan ki kerteng ki papanan kami o Jacob la penrung ha tu ka dekat ha ki arteli ki kerteng kembang ilai keren ha ki dekat ki masyakmal Depuis Pechwa na dekat ke na kita ki kentin ki bah hakpan u Jacob ulami no na Beersheba. Kita tengah syai meladan kam banyak keren. Nang ta pada hatu ke bah pedeng jong kita ki kentin ki khun shin rang u Israel ki la walam yo Jacob u kpa jong ki. Ngis mo nginom no. Nada ngim da pelet jing mut bah ngin da don inu jing snow wit ang tu nei. Ndai la da ngi pelet jing mut bah ni ini so kumbadan armut kibrio ikun cenderang Israel kila walam ya Jacob ukpa jongki yang tu kidan afli ndai to ya katu ka jinget hu shua ya ka kerteng ke jong u Jacob kom Israel kidan ki benta ki bashakmat na katu ka jinget lempat ka ba u Jacob u yale baru angin apo pinial bat hang tu katu ka kerteng Israel la penyadai bat kata ka jing ong ba u Jacob ulong uskiem bat ula job ru tingin nem de keren ni hang ni menta naman ngada bi keren ha katu ka lenong ka badan ya katu ka kala kawai pade ka ba wan ha ka benta ka ba khamish hadin bat ka ba yaso bat kani ka kerteng Israel kumbang ya puli ha kani ka thup ko menta kadai ba ka kerteng Israel la ai kabayawan ringkat bat kajing pin itu ya ublay uba ai kerteng thamai ha kaba kaya ya ringkat bat kajing kerku kijing u ban pun roy ya kibriu na kasengkai kajong u Jacob jadi penyadai na kata hang ni smut hu ba kita baro tikun kijong u Jacob la kalong balakha na ki tengah terai kijong u lani na ki shakri ki baki tengah ki jong u ki aya u bun shong kurin
namar ba kidon kitu kijingja ki ba klem yokhon gila de puli ki benta ki ba kam shkaman te kitu Hmm. baro ke kentup hang ni la shukdo tang ki kun chamrang klem da kado ya katu ko wei ka kun kentai ka bakarteng ka dina ngin saya Hmm. puli shpang jang karu ka shumi tang ka kerteng hunre ka klem don kado kado ka benta ka bakal ka kereni ai henry hang ni Hmm. ka ban yarap yengi ka David ba kini ki kun chamrang kumtu kumba kilawan pai na kari Egypt haka jeng Shem yu Joseph lembat ki jing betha ki jong Joseph ben walam yo Jacob ukpa jong u syakari Egypt menta kini haba ki poi sila ka jong kari ila Shem ila ka benta banyalam ila ujong ukpa nangta kumbangi pe yang ni ka dapat kawasan ke kentup lang ya ki kun ret ki jong ki bomot ki ksiu ki jong u Jacob. Cakap. Hmm. Oh, dia kan hakani kan khot kawasan la kan thop ru ya ki tengah ki jongki jongki di ki khun ki bangim tip kat nomot da plan jongki la shong kurim ande hang ni tel la kado bala kan Hmm. thop lang ya ki bat ngin saya pe hakia sai ki di ki khot kaw chadien kin sa a ya kadur ka basai la ki la dai ki la shong kurim dan ni ki bampat shong kurim ti eh, kajing pedon kam ya kata kajing ya lenti ti katu tu ka syai ka khot kawasan bau paru la de pendiang na dong shadong na ka banta jong kani kajing temu so ita ilong ibang yakren hakabai day bakan ikat khot kebasan. Haka dekot ke bahan riu Hmm. pate kaya thu yengi ba om day tang kajingalam yaki khun kikti kiksiu ya ka bandaj sapo kari Egypt. Andrei ka dekot ke bahan riu kaya thu ba kila shimru yaki jingri jingdup chongki kiba long hi kiwei ni kibenta kiba yarap iki bekila ban ai jingkinya yu blai akapor kebadan kam. Ya kata ginum day ban klet namar Hmm. ha kalong yi long sam hiti u blay long badan kam bat kani ka benta jong ka jiknya ka jing ayu je u ru kalong ka bakor do kumta ka jing yalam ye ka jing Hmm. ri ka dai ka wei ni ka bakam kongsan ha ka ni ka jing let lenti na kari kanan sya kari Egypt nang ta shu shu kila kit ru kila ki jing bu jing sap ki jong ki ya bomut pet ba kaspa ka po ko ki don kam tam e kata ka ba khen kordon Yekibam dakor Hmm. ngam Hmm. tharai bikin lek ya kaban kit iki. Ya kaban benrap Ah. syuk hakan ikan khot kaban riu ko ong. Ba kita ki jingri dan ni kita ki jingbu jingsat ki baki ki dan. Ki de ki benta ki ba kalong ying long sam ko jong u Jacob. Kala yo jingka mai men haba ki syong hakari kanan. Hmm. Karong ka sotungat kata ka jinget hu kai. Ko bukai ke ba ki kelang ka Hmm. mai kinang ya kaban tingkai bat kaban kin show bat yak kita kiyo ban ra ru hakan ke jing le ti nang ta pa de ha ka Hmm. ba ikut yak tu ka dekhat ke ban riu ni sotanat bahai ti kan tien ki bu ang tu ka ba ong u Jacob bat usum bai jong u baro ringkat bat u di long kani ka kawan ra ba ya ka benta jong ka jing dai ha pedeng u pa jong ka yeng ki kun jong ka yeng ki kun ksiu ki persa kurim bat ki wei de Wat ka bak hamsyo Ah. jingmut hang ni kalong la penan kam da u sembai. Ka Hmm. bak skem ya ka jingker khu ka jong ublay na ka singkai ka jong ujakop ro. Ah. Dia kata hang ni i ba kumba ublay ula kerku na ka basdang hang ni tanah pen skem shu shu ya kan ni ka benta. To ka dekot ka bah nyau pa de ha ka bai dei ban beteng biang ya ka tu ka jingbut jong tu sumbai jong jakob las dang ningkong da ka kerdan jong ki khun chen rang jong u ben Hmm. buat pa de da ki khun chen rang jong ki khun chen rang jong u ka bobot be ki ksiu Hmm. chen rang Ah. nang ta pa de
Ibawan hakakardan ke bakapadian kidei kikun kentai. Hey. Hmm. Di ngin saya pek na to kalias katup ki karteng ke badan syadien la kat numut kidan taki kun kentai le ki ksi kentai. Nang Hmm. ta pada la benrap susu handi ki kun kentai jong ki kun sendrang jong u. La bomot ki kun ksiu kentai ki jong u Jacob. Hmm. La benrap pada ha ka bapen kut ya kedekot ke bahinyau. Da ka baban biang sesisin usembai jong u baro keng. Hmm. Da pipet yang tu ha ka bala penan kami tu kentin usembai jong u baro keng. Om shim la kentuk ha ka tu ketuk ya ki tengah jong ki kun jong u. Hmm. Kabumot akan ni kebentar ki tengah ki bolong ki persakurim jong Jacob ki tengah je ki kun sendrang jong ki bolong persakurim jong Jacob om sim lak sim ringlan ya kajikan. Ladangi pai hoi, ladangi pai he tu lagin sapai sini ke bentar babur. Ngin sapai laki rung jingkain ne kim rung jingkain. Den rai ya ka bentar Hmm. ka jongki pada kum kalong yelong sem kinya dan lang. Hendai kar kum Ah. ken pada ya ka ban bu akan ka thup. Jong kini ki bayar pateng lani kini ki bami sembai na ujakom. Ni kumba Ah. wan bitang kini kalain ka kami ada tangi kisendrang Ah. baru lada kidon ki kun kentai en sa syukudo ye ki tanah ke kerteng lani lada don kam e en sanang itu kambah sepanjang joki tien rei kumbang ila juya keren nadu kita kilendang ki besha kaman hakabai dehi bat ki kentai ni ina mar baki imlang kasalang ka kam nyo correction rang i kumba kiri syadien long Hmm. la kala kam kain koridor bitang yaki shenrang